Lada ngimtre ben pediang ya ka ikhtiar ne ka authority jong ka ting jong blai kadang ka jing ma ka bakraw ha ha ka jong ji im jingi ko we ni kita kalong ba ngi sakalalong ki meraw ngi sakalalong ki meraw jong ka pop ba jong ta ka jing ko abrai jong ka do ngi sakalalong ki meraw jong ta ka jing ko abrai ba jong ta ki pop ki ba ngi jukwa ben le ben penhun ni ke ya ka do kata de ko we ngitip syai ba ka bible ko ong wajib dikiat tamadang dibet ngitip syai baka bible kong wat jutu tu bet ngitip syai baka bible kong wajib bamsap tamang yang bambet ngitip syai baka bible ko hukum yang wat ju lerni wajib thok tamang yang lebet ngitip syai baka bible ko hukum ini bangi de ban smart syaka jing syakri smart syaka jing duai smart syaka jing hikai tamang ngim tre ban bat abang ngim tre ban leem bat abang ngim tre abang ibu teng ni kelalong merau takada babun bagi bangit lagi syatiak merau ko mangi duai mene hak jing melin di besni hak jing jaitu hak jing buteng di syatiak merau lada ngim tre ban pediang ke ikhtiar ke bible ngi salong kum ki kena bong pon nak siti ki efsas nomor saw ke kat saw ba kum juru jakob ukuran nak nong menikong ban omno ngi sapoi ban long kum kita ki kena ki basya pensyat kinting nene ki basya rongno keleng-keleng dak leer sak kendang sini kat coba ong pai kat coba kotlet dan nong rimshu dan tiet chu na ladi tik mesti kelung kena ki basya pensyat kinting tasong oh kata dan kata-kata me syata but lalet tasong oh dan kata-kata me syata but lalet takadaw ni sim tarik para bangit jingi imo dan kapang basitom oh lipat dua syata but lalet oh lipat pet syata but lalet oh li sumar syata but lalet siapen kenting ini tang suong oh tau hikai mta maksudna bud talek sak pen kita dan nong rimsu naldi tang tik tu keluk kena baru jokol yo no ang kita kibri sak pen ting di kibadan kai kibadai kiba artatien hak ikhtiar jang bor jang kiba artatien baka bible kadan ni ka bor ban syarai ban penyat ban nyalam ya ka jinglong ji im jung ni kalalong kena sa baka do ka jing mak long ai bi ha ban mat ya ka jing ka jing jenjar ka jing snowsi ba ka jing puslai salik keli sen ki brio keli hato pila juyo jing mentoy ne em haba pisat la ka bible hato pila juyo jing kemen ne em haba pisat la ka ting ka juble pila juyo jing kerku ne em haba pisat la ka ting ka juble bat ngangit pinum syem ka jebab dah oi pila jiwa jing kemen ne pisat la ya jing tu jong blai bubun ke nong ngim jiwa bama kalau ngitip bake ki bakai salong kum ta tang bake berjabat ngi ngim kela bamut ngi yai tansa ban pen be kata ka jinglong ka jung menong ngoi ngatip tang bangan long baik kum ni kumba kan mama ka bible blai keren na ka bible ba kadang ka jing kerku bat ka jing tim kebala ap lupa lada ngim ture bangin pediang baka bible kalau kita ikhtiar ka bersinsyar ban penya kemut bala ngim ture bangin pendem ni dia apa kabor jong ka bible Moses thok kumni hak kitab Deuteronomy kalau nom khatway dekot ka ar penriu haru ar prawong kumni hakmi ngabu hakmat jong pi hakani kasmi ya ka jing kerku ba ya ka jing tim jaka jengker kuken lada pin ko ngu ya ki hukum utrai bau blai jong pi yaki banga hukum yi pi hakni kasni bat ya ka jingtim ken lada pim ko ngu ya ki hukum utrai bau blai jong pi jiet ma pi kwanem ba pin yo ya ka jengker ku lani kwa ban yo ya ka jing baro artli ki don ya ka jingmi ki don ya ka rizal lada pi ko ngu pinyo kani lada pi satla pinyo kani ba hak tu kalau nong ba hu pra jong kitab Deuteronomy pina puli uble lada benje kerteng ki jingker ku ki ba kumno ki bangingin yo lada ni kloi ben pendem
hapo kabor bat kejing ikhtiar ke tien kejong blay ban ko ngu eka kidan kejing kerku khat sau tuli ki dekot ki keren chpang kejing kerku henry pat nadu ka dekot ka khat san hadu ka dekot ka ban ripu pra ka keren chpang kejing tim ka khombun kejing tim kejing ma ka baap kam duna ka ka kejing kerku but dah ko apel ship la ban puli na tu pin so thu ini tu ki berkhoi ini tu ki berkhoi ba hang ni ru ka dek kadan kai ka dek kejing kintu ko boleh bu ingi dalam kajong kaman subha ngin kaman jit hatu ngin long leng ki ba klon pendek ane boleh khmi linti ingi khmi linti be kum ki banget habang la itu ya ka bible kadan ke ikhtiar halo ka jing mujing idan kam ni ka bang la yu bagin ko ngu idan kam pendek hadu ni ka por mentar ublei upet nak kat beneng ka jing sya ki banget ke jing hato donem ki bri ki batrang ki ban kongu ki ba burom ki ba syepting si sya ka ketien ke jing bar haba ublei unwan ban sut ban bisyara ka jing pi hato pinlong nem pindai nem iwe na pedang kita ki ba ublei ong unite dan ne kanite ka dei si sya kata ka syakri jonga kepada burom kepada syepting si sya ka ketien ke jing pinlong nem iwe na pedang lani ublen shemi pi pinlong kumlong syaitan maritang syaitan ubam ju buram ke ikhtiar ke jomble ubam buram ke bor sinsyar ke jomble ubam setnyo ke hukum ke jomble ditang syaitan balada piru pibut ya tan kusa kepep kelong rengkat hi kumoi kum syaitan tikum ke balang ngingingit baka bible ketika keting jomble nama kalong berapa mensim no boleh ka bible ketin juble namar bakalong ka baklem dan jingjuna kalong bajanai bat ka bible ketika ketin juble nama kadon ki ikhtiar ke juble ki ikhtiar ka bahalo tame ka ban sinsyar ya sebangai hapo ka balang ka badan ki ikhtiar ka baki ki baro ni hab ban pincang nong rim nya ban thau kat kum ke hikai kat kum ke jingkren bat kat kum ke jingtho ke joka bat ladang ni sala ya ka darangi penkenya ka ngelele persya ya ublay takum ki banget ke ai ki banget di banle aba kenang abang ila tip sya ba ka bible ke ketien ka jong ublay ka badon ke ikhtiar ka jinglong jim jingi ba malakas ke beningkong idan kam ke ya ka jing shifting you know ka jing shifting burom ya ke ya ka ketien ka jong ublay kejing syapting burom ya ke ya keketin kejong blai unong wai sa magalan nong ke ba sispa kar kendai ke dekat ke ba sispa andru puwei wong gum ni wong ki bakrau batri ki le ben nga khem daw hendrai ka dono jonga ka syapting ya keketin jong ki bakrau ke batri ki le ben nga tamba ka dono ke jonga syapting you know tang heneng i yang ni ka jinglong ka jong nu norwai sam ba u ha ka jing im ka jing u dan bitang ka wei ka ba sinsyar ba penyat ba u syapting kata dik ka ketien ka jong blai ngi i ka ni ha ka ha ka jinglong ji im ki reu krau jo ka jing u shedrak meshak ba abednego ha ka po ba u sedem ko song mani ya ka dai tha yong em nginem tre ban mani om mani la nang im me mani ngin penyap ime ong bah bengiyap bani mamani bai ni boleh tahu o Petrus bot uyo ni sakpo beki syakten bisyar ka bat kirang ba endo ke umno ka khambai ngi bangin kongu yau blai bani bengi kongu ino ya kibri hato pidon nem kum kata ka jinglong ban syep tieng ju blai bodong bat jakat baja longkat balong mat cha be kam mat cha ben mat cha syo mat cha datang ba ngan syep tieng an burom betang ka ketien ke ju blai Jisu ong. Ngidan ngah bersih ya kador. Nak beta ban kongu yu blai dei. Kadang kador. Kebang ngah ban len. Kadang kador ngah ban len. Ba kata kador dei kadai ke ba nging so ternat ba. Kadai ke ba pen bang ba ka ji im ji. Kadai ke ba ngi ju syania ngi ju it men sim ba. Ngah ban len no kata. Nak beta ban kongu ya blai. Tinggi di bendon kita akan mensilong slur ban kongu bengin syapting ya ta ketin jeng blai wat nak khmat
Jeng kiki ibaro.